Ngubhai shim kan nambar jingroi, sau spa kendai po kendai, sau kendai kendai. Trai Habana poi perkat Yaka jinkrau Gikam gikti jome Klasi giklur Kaler kabor perkat Nong tau jonga Sim jonga durwai jinkrau blei jingit maya ublei lai wei kentiu jinkrau akalas funeba unong penim ublei jonga Sim jonga durwai jinkrau blei jingit maya ublei lai wei kentiu jinkrau akalas funeba unong pene ublei jonga Basilen terjingin Ciri jome Yang agayai senran Bami aitin Badhalen tipel kren Me ai jingsa Jingmen ma jingkershan Sim jonga durwai jinkrau blei jingit maya ublei lai wei kentiu jinkrau akalas funeba unong pene ublei jonga Bublei nong bunong tau Halayik neng Jakayang aukreng Bukris Jisu Nam neng uhyar bansyaw Balam yaga Shalakayik syomneng Sim jonga durwai jinkrau blei jingit maya ublei lai wei kentiu jinkrau akalas funeba unong pene ublei jonga
Sumpahashim ganambar jingroi, Ndriu spa kendai popra, Ndriu kendai pra. Sumpahashim ganambar jingroi, Lai spa lai po hinyo, Lai hinyo. Aku
Akerteng pa badukun badmensim bakhuid. Amen. Kajingaya jong Trai jing Jesus Christ. Bagajing jong ublay. Lem bagajing slog jong mensim bakhuid kendon ringkat batpi baro. Ringkat bat piru. Kohmen kopara tungin kubur bangilong kinong pop. Kenang banlong kibla kre banle anyam ya kajing maya bakhuid. Ngapla hau blay badan bor Boro padapi kohen korara bangale of shibune daging berkat badakiktin dagi kam badakijing daging le palacuma daging le palacuma daging le palapakawe cuma Tamar katang dapat kemaria bakhuid. kabayasa katesti Ya Kengel berkirupun padapi kohen korara Banduay na banta cuma Hau trai ulay jungi Ublay badan bo bronis na yungi. Badan alama biki pop jingi onyalamingi siya gajing imbam jikun. Amen. Ajing dalam kawe
duai batrwa hagni kemas Bakhuid ya baro ki pai ki blai bapin yo ki jingai e ki bapla ka jing slur men sim bar ka jing koi ki jing khia jong ka met ba ka men sim bar kham tam ni duai batrwa kerpang ya ki samla jong baro lai teli ka jalan yamba Shillong ka jalan yam Nongstoin bat juai bahag jing pengkre na ka benta ka jing rakhi ya ka jubili rupa mentau snem bakin yai ne banlong ki baklan ka jingai ki sakhi ba im jong Chris da ki ktin bat ki kam bat ki badab da ki jing shlur ba ki jing shir hemen sim ban im ka jing im ka bai habdur ba ki jing khot ka jing ublai kham tam hagini ki por jong ki jing tenju da gani ka jingai hau blai to ngin ya duai ko kpa da ki jing kongu jisu ukon jong me la palai yangi na kapom to yalamingi sya ki jing kemen ka bane junam Lau Trai jing yu Jesu Christ ukon jong me uba im bar basin sya ringkat ban me haga jing long ka way jong men sim Bakhuid way blay junam la junam Amen. Jing pulih nak kitab Ezekiel nung yatolupa. Ha kito kiski. Umensim ularung hanga bad lapen yang yanga. Bad ngalayos ngau ba Ukren hanga. Bad ulaong hanga. Kuku nu beriau. Ngapa ayapi syakipat Israel syakajat ben riau kiriau haram. Kibalale persya yanga. Maki bat ki kepah temen jengki kidang le persya yang haduk menta. Ki longru ki beriau ki bakhlem ran bat ki bamutlap. Ngapa ayapi syaki bat pin ong haki. Kumne uong utra yu blai. Ada ki syashkor ni kim syashkor. Namar ki day kajieng kebaharam. Kintip baladon unong yatu lupa hapedeng jengki. Kektien jong utrai. Ngis ngungu yau blay. Asam shispa arpulai. Kujubab jong pi ganlong. Joy.
jonka takik ma jongi kipet Shau trayu blei jongi ado baunda isene yangi ikma jongi kipet shau trai ublei jongi adu baunda isene yangi Tuis nei yangi atrai tuis nei Apendap yangi da kajing yo ben Shisha kamen sim jong akaladap shon Da kajing ken iu Jong ki bameng Kajing ibeng ki basaran ikma jongi kipet shau trai ublei jongi adu baunda isene yangi ikma jongi kipet shau trai ublei jongi adu baunda isene yangi Kacing pulih nak kashiti baar Paulus Bakhuid Syaki Kristan Hakurin Kupara Ban pelat yanga nak kabasang meng palat nak kadaw jang kacing kerhai kacing penpau La ai hanga ya usya hakado u angel jang usoitan u ban pensaja yanga ban pelat yanga nak kabasang meng palat Laisin ngalakerpa di utrai syapang uni. Ba udai ban penkenriat no nanga. Henrei uloong hanga. Kajing ai jonga kabyang yapi. Namari kabor jonga la pencanai ha kacing telot. Di kumta ngakop sengup ha syu ya kacing telot jonga. Ba kabor kres kandup syongsa hanga. Namar kata nak bentau Chris ngahun bat kicing telot kicing syak kren beng kicing cencar kicing ban beng bat kicing Namar habang telot hang takeng ngaklain kaktin jong utrai Ngismu ya play Sim jong Trai udon hanga ulapa yanga banjalap ya kekubor babha haki baduk
Trai undon rengkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing puli na ka gospel Bakhuid. Kat komo Marcos. Kaburam amiku Trai. Ujisu lalai pai shalaga shnong bat kisenran jung u kila bod ya u. Haga Sngi sabat ulas dang ban hikai haka sinakok bat bon ki brew ki balaya sngo ya u kila sngo pala ki ong. Nang no la yo ya kani gabor. Kajing start ayo kat kani ya kabala ai ha u. Ki ai kini ki kamba baula le de ki kti jung u. Hatu uni umdei umistri ding ukon kamaria ubashi para bat u Jacob u Joses u Judas bat u Simon. Hatu ki para kan thei jung u kim syong hangni bat ngi bat kumta kila thut no yu u. Te Jesu long haki unong ye thu lupa u yo buram kaleng saudong lai tang hashnong la jong. Bat hapdeng la ki kur ki jai bat hala yeng la sem. Shimla ban le ki kampla ai hangta lai tang baula bu yala ki kti haki kato kan ningot ki bapang bat ulapan koi yaki. Ula sngo lingo shibon namar ke jingbam ngai jongki. Nang ta ula lai kaleng saudong kinong red ban hikai yaki breu. Ka gospel jong hu Trai. Kajing roya mikut Chris. Pun ki bamani yo blay Henry tang kendiat ki bayo I ya ki kampla jong u haki. Agani ki Sngi Trai baladap ngi syam lingba ka ktin jong u blay ka bakren bat ya tho yangi syapang ki kampla jong Jesu kaleng ki jaka ki baw lalait ban yalap. Da ka bor bat ka ikhtiar ka baw yo no blay u Jesu ula penjai-jai ya ka eryong. Ula be ya ki kenhon jong ki ksoit. Ula penkoi ya ki bapang ki basitom. Ka khon u Jairus ya ka kenthei ka basitom na ka jing mi snam la khat arsnem. Ka jing penim ya ka khna ka balathia yap. Kat bahal shnong la jong. Ka Nasret ka bola he la san shimla le ki kampla balai ka daw kalong namar ka jingbam ngai ka jongki ka phang jong ki jing puli menta ka Sngi Trai Lait-Ia ka ba Khatsaw kalong besa ya ki dawnut tei ya ka jingai kalong ka jinglong ya ki babon ki bre ban le jingo ya la ka yeng ka sem ne ka shnong ka thau la jong hadin la bon snem habakila jingai naka. Te kumtaru u Jesu la le jingo ya ka shnong la jong ka Nasret ringkat lang baki senran jong u. Haga Sngi sabat u Jesu la le sya ka sinakok ban yalap. Hakiwei ki jaka habaki breu ki yo sngo bo Jesu un yalap belen ki paiba ki le ban snga bi u. Henry hagani ka shnong la jong kamlong kumta. Wala da ka gospel jong Marcos kabang yo sngo mentan. Kam ya tho syai ya ka kabau Jesu ya lap. Henry haga gospel jong Lucas kalanong ka basaw ka dekot khatpra arpuwe. Lapan pau ya ka mission jong Jesu. U Jesu ushim halade ya ka dur jong prophet da ka ba upule. Umensim jong Trai udon hanga ulapan sle ya nga banyalap ya ka khubor babha haki baduk. Ula pha yang ban penbena ye ki jinglai lot ya ki koidi ban penpai ye ki malla ban pelai ye ki basya ban ben ban penbena ya ka snem jing seuspa jong Trai hadin baula dep ban pule u Jesu las dang ban kren haki badu ong ka dekot jong ke jing tho ka ba phiyo sngo kala urlong menta ka Sngi kiwei ki jaka habau Jesu ya lap ki breu ki sngo phala bat ki anglengo ya ka jing start ka jing syampang bat ka jing tibit ka jong Jesu Henry haga shnong Nasret ki breu ki sngo phala ya ka jing tibit ya ka jing syampang ya ka jing start jong u
Henry kumno uniu breu ubasa marjan barki ubaki itu ya uyo ya kabor ban kam yalade ba udai prophet ni Messiah. Nang no ni breu uyo ya kabor. Kibreu kitip yu tang kumu mystery ukon jong mystery uba wan na kiyeng kasem kabaduk kaba umdon ka no ka training ni kilab jing hikai ha ka school ain jong Moses. Ho kibreu jong ka Nasret ki ong ba kitip yaw Jesu. Henry ka jing shisha kalong kim itu pura ya ka jing long ka jong Jesu. Lada ki itu shisha yaw Jesu. Ken jin dalai ya kumu breu uba luiluy uba janai uba shida uba id uba kendrei kejing map uba khut uba hok bad uba krautam kajing sarong jong kini ki breu kalakhang lat bani ya kejing baha jong Jesu kajing sarong kadai kejing bam pong mensim kabam suki ya ka kabala banlong jong kejing id kajing hun jing im bad jong keperkhat keperdain. Kadai kajing sarong kapapen kala yaki angel syaki ksoi. Bat kadai kajing sngoret pat kapapelong yaki breu kum ki angel. Kajing sngoret kaple shibon ya kajing kang kadba kajing sarong ka kang kerdep ya kajing ai bapla jong ublai haki. Kila long ki breu ki basarong kila kantait bat kila wadong shibon yau Trai. Ki wadong klem nong rim bon sin kinong wadong lani ki critics kim dai ki breu ki basa sya jingai nangi henry ki dai ki breu ki badon hajan jungi kilong ki dekhot hapo ka yeng kasam ki himmen ki para ki bahaye ngasam ki marjan ki marpa ne kinong yatre ki bangi yatre lang ki bangi kendo man lagasngi kini ki breu hanasrat ki pe yau Jesu da ki khamat breu kim pe yau da ki khamat jong ka jingai kim tre bani ya kejing long blay bapura jung kido ya kejing ya kathame jong ka bor kejing start kejing syampang bar ke ikhtiar ka bau Jesu yo no blay kini ki breu kim sange tanghang ta ki thang yalade da kejing bam ngai ki kala long ki badom ki babitar ba ki badap kruin ya ka singkhong jinglong halaka donut ki persyang ban kta om tang yu Jesu shimet henry war ban pai ialah ka yeng kasem ka jong ki wadong da ka babu jingkeli hatu dei ukun jong ka Maria si para bu Jacob u Joses u Judas bat u Simon ni puli ha gospel jong Lukas kalanong ka bapra ka dekhot arfuway u Jesu ong ka keme bat ki himen ki para jonga ki long ki tu ki basngap ya ka ktien ublay bat ki bakongo ya ka prabangai hatu ngilong ni ki himen ki para jong Trai Jesus Christ. U Jesu la sya kentai bat yo buram ha ka shnong la jong bat ha pedeng ki kur ki jai ki jong kajing sya kentai jong Jesu ha ki breu la jong kam dei namarba kini ki breu kim ye yau Jesu ba umle bha henry ba kim shim ye ya kajing bha jong Jesu ki breu ki kentai ya kajing syai jong Christ u Ezekiel ha kajing pule ka baningkong ka bangyo sngo mentan ula sya kentai ha ki pai Israel kim tre ban sngab yu wala daw de prophet ba wala pha daw blay ki kwa ban im kat bakimon kajing pule ka hikaya ngi ki Kristan ki balayo ban priang ya ka baptisma bat ngi puson yalade yo lese ngiru ngila kentai yo Jesu ngila kentai bon sin ha kajing im ngim yu ya kajing baha ngim yu ya kajing it ngim yu ya kajing map bat ngim yu ya kajing sbon jong Jesu ha kajing im jungi baman lagasngi lese wala dangi don ha kan niam henry ha ka mensim ngim tre ban yo ban priang yo Chris bat ban pelong yu ban sngo yu ba udai blay jungi ngi kentai yu kumunang pen im ubala yap na ka benta ki pop jungi halor kading pna ngi phailen det no bat ngi syania ha ka bor jing start la jong kani kalong namar kadap da ka jing sarong uway uling do la lay ban jingo ya ka way ka riu temen ka bakerteng ka John Mary
Haba ula keli ya ka shapang ke jing koi ke jing kia ke jubab jungka kalong kam da klan ba. Haba keli shapang ke ying ke sem kala ya thu ya ke wei ke jing ja baka kun jungka kala sange ban kren ya ka de gisnem bat kam juwan ru ban pe ya ka hala ke ying baka syong kasa. Ke ei ke bakam sosi bat pangjur ke dei bakam la ban ken mau ya ke ei bakala le na ke benta ke jing sya kan tai ben jongka kemi hagani ke khun kan thei ba marwei jongka kala yo sngo baka ksiu kan thei jongka kala ya tho syong kurim ki para marjan ki marpa kala sya khot sngo bha sya kata ke jing kan tiu kurim hare maka ka kemi it om shimla khot ya ka sya kata ke jing le niam kapang ka mensim namar ke jing sya kan tai ha ka khun le jong dan bun ki briu ki basya kan tai tang namar ba ki kran ya ke jing shisha ki kran ya ka bahok ba ki penbei ya ke jing yai pakla mudur ya lade kumnong isngo habang isya kan tai ben hatul ki kimi ki pa ki ting ya ke jing sya kan tai ben na ki khun ki ti jong phi hatul ki khun ki kuslai haba ki kimi ki pa ki kan tai ben ya phi usamla ni ka samla ka sya kan tai ben ha ule ni haka na ka daw jong ka jing syat kala ki syukurim ki kan tai na ka daw jong ka jing pelait san sieng divorce teng namar ka jingai how chris la sya kan tai na ki parado prasnam na ka ying ka sem bat na ki bahaying jungi baro ka jing sya en ben ka penpai ya ka donut kawan lam ka jing ting ba ka jing kuslai kajing sngo long marway kajing sngo bitar kajing thang ka mensim bar kajing pang kajing shitom ki breu ki baklan ha kajing mot kajing perkhat kim na kuslai palat ya kajing sya e marway ne kajing sya kan tai ben ki ya chaprang ta kajing sngur mensim kumbalong u jisu ki breu ki batlot kajing mot kajing perkhat ki ting ya kajing long marway ki ting ya ka e ka bansawan kumta ki kuslai shibun ha kajing im Henry kanuksa jong Jesu kadai ban yalam ban yarap yangi bangim dei ban sya hapdeng jong ki e boro wala dala sya ban kentai nginlong ki bas kem ha kanong rim ha kajing im jong kajing long babaha bar kajing long bahok habakut ki kentin aga gospel u Jesu las ngau lengo pau sngo diaw namar kajing bam ngai ka jong ki kamtam ki briu hagashnong Nazareth. Don artli kijing solingo jong Jesu kabaningkong naga gospel jong Matthews kalanong kabapra kad Khatsaw hado shipo. U Jesu lalingo yorang ba chispa u balawan ban kerpa hakmat jong Jesu bau syakri jong u thiapang umla ban ke bar usitom jur. U Jesu la ong yu yangin yalai ban penkot yu em kenrar ula paiktin. Ngamlong ubabit bamanwan rung hapo kiying junga syuai hukum bar usyakri junga un sakoi habau Jesu la yo sngo ya kane ula lengo sikat dei bar Jesu la ong ngampat jusyem kat kane ke jingat ha Israel Henry hagani ka gospel kabang yo sngo mentan kalong mar khongpong u Jesu lengo ya ke jingbam ngai jong kibriu Nazareth. Urang ba chispa udon kajing scam bat kajing chania hau Jesu kadba kibriu kashnong Nazareth kam don kajing scam bat kajing chania hau Jesu. Kani kajing le jong ki kapelong ya ki babun bat ya kiru ban khanglat ya kajing rung jong Jesu haga donur ke jong ki. Tang katu kaningut na pereng jong ki ke balangai bat kum tau Jesu la penkoit da ka bau bu ya kikti halor ke jongki prabangai bi baro tungin ken mau ya ke e ka bau Jesu la kren shai ha ga gospel jong Yohanes kalanong ka balai ka khot khat pra arpho yau tau bangai hau khun on ambishar yau kenja bam ngai lala penrem lupa namar sim ngai hau khun bamroi jong uble kata gajing bishar kalong kumni gajing shai kalawan ha ka perthei Henry ki briu ki kam it ya ke jingdum ban ya ke jing shai namar baki la le ya ki kam sneu
jaru bale yaki kam sniu u isi ya kajing syai but wan sya kajing syai namar kwa pa that yaki kam sniu jung u man lau kristan but man la ka kristan la khot ingi ban long ki prophet ban long ki sakhi ba im jong Chris but ban priang yaki jing kai ha kajing im jungi ha kajing puli ka ar ka bang yo sngomentan u Paulus apostol na kajing syam yala de na ki kam yalap kajung u omtang kumu prophet Henry kumu apostol but u missionary u balamat shibot kajing kajing sya kantai haba yalap ya ku khubor ba kajung u blai u Paulus ula phla ba u blai ula samlang ha u ya kajing sya hitom jong Chris u Paulus u khodru yangi ban khi shalor na kajing long batlot bat na kajing long bapop ban ya Trai ringkat lang bat kajing ai jong u blai ban ya lap ya ku khubor jong u blai da ki kam bat na kinuk sababha kajongi kum bale ki apostol ngidei ban sngau thu ya kajing tlot la jong ngidei ban sngau thu ya kajing long bapop jongi kijing syam jongi hi ki pen i bangilong ki batlot bat ngilong kinong pop dan ban ai bagi jing tlot jongi kinom long ki daw jong kijing khanglat ban priang yo Jesu idei ban ailat ingi ban play ya ka donu da kijing sngoret ngitip ba uble udon keleng ki jaka bat habangi phai chu da kijing ngai da kijing sngoret bat ngitie da ka donu ka jong uble usngap ushashkor uple la kikti uble jungi udai ubakrau tam na ka chithi ba ar jong Paulus kinong Korin kalanong ka khat ar kat khot ka bakhandai uble ong hangi baro kajingai jonga kala biang yapi namar ya ka bor la penjanai ha kajing tlot kajing duai jungi ka dei banlong berbor ko blai to shim ya kajing tlot jonga batu ai ya ka bor jong kajing klain kan syong sa ringkat barnga ai tilut ya ka mensim ha kajing syania how Chris besa ya ka donut da ka bapriang yo Jesu ban ong hooj berbor batte ya kajing ngai kabas kem how Chris unong pen im jungi ban ngai kamut ban ko ngu scam klam jing artatin kajing ngai jungi kam syong ha kajing syampang ha kajing start jong kibril Henry ha ka bor jong kajing ai uble tang kajing ngai kalabyang ban thaba jing syai ha kitu ki bangai bat ka serngeu kalabyang ban ka dum ya kitu ki bam kwa ban ngai haba kajing imbril jungi kadap tang da kajing artatin what she harjar sla ha kajing tho Bakhuid kam phoida ai yaki what artatin ya kajing ngai plai la kajing ngai ha kinu ki jaka ka bangidon klam kajing ngai omla ban pen sngob ha yo blai na ba jar ba wan show blai udai ban ngai ba u blai udon bat bo ai bai nong ya kitu ki bawad yu hapdeng jong kini kajing tenju ka bangi mat ha kani kajing im perthai ladangi syania ha ka bor la jong ngiting ngi kuslai ngi pang mensin bat habangi IT yala de how blai ki kilong ki bala sudah ai hu ya kajing im jong pi le ya ki ka bai habdur kat kum kajing hikai ka jong u pan ka bo no blai ban ple ki khmat bani i khampha ya ki badon hajan jungi bat ki basya jingai jong ka jingmon ka jungi ban im ka jing im ka Bakhuid bat ban yo ya kata ka beneng ban pen kalai la de bat ka jing map ka jong blai namar kata ka daw jong nya duai sa chisin kumanga ong ipi daga men sim jong jing sngorit ban ong ko blai tu shim ya ka jing tlot jonga bat ai ba ka jing klan bor jong me kan sa ringkat bangi en yaro yau Jesus Christ Jinom lai jinom amen.
Bahashim ganambar jingrai, lai spa henriu puai. Lai henriu iwai. Ini kerpa dia blay ukpa badan bor baro ubala khodingi saudong kini keduan ban pelong ya kejing kenya jong ke yeng ke sem kristan ba unthe karhai halor jungi ya kejing ais ngo bha jungu kajubab changi kalong ngi kerpat ya me kutrai Ngi kerpat ya me kutrai ibu ka ya kejing duai ka ba kerpang na kebentau pa Bakhuid changi nak bentau lingdok saat jong kejalan nyamba Shillong. Nak benta ki lingdok ki riu nyam bat nak benta ki tu ki bapen krek ban but janai yami. Ngi kerpat yami kutrai. Ngi kerpat yami kutrai. Hakani ke Sngi ngi duai kerpang ya ki kun samla ba i changi. Bau blei unkta bat kerku ya ki. Ngi duai ru ya ki samla changi. Ki balahap aki cingmlin ki basniu bat ki badu cingkermen na kebenta congkene ke kelam ngi kerpat yame kutrai Ngi kerpat yame kutrai ngi duai kerpang ru ya ki kun samla cong barok ki lai teli ki cilan yam congi ki bapen krek na kebenta ke cubili rupa bau belai unsanran bat betin lenti yaki hak cingtemu babha barok Ngi kerpat yame kutrai. Ngi kerpat yame kutrai. Ibu kecing duai ya barok ki samla cengi. Ki badon ha kecing pule baper. Bau belai unsenran yaki. Iduai ya kitu ki bapen krek ya ki exam. Bat ki ba angnut ya kecing pule ki ba kham sacrong. Bau belai unpen kya ya kepertai. Bat pele kalat kalenti yaki. Ngi kerpat yame kutrai. Ngi kerpat yame kutrai. Kenrat ngi duai na kebenta baro ki long yeng long sem. Bau belai on ai ke cengej ka ba kerpang. Hakum keni ke klip mat. Senran mami kenrat ba ke cengej cengi hami kalong ke ba klain bat om kentaj yame lanu ru. Ngi kerpat yame kutrai. Ngi kerpat yame kutrai. Ibu kecing duai na kebenta ki bapang ki basitom hakum keni kepor.
kta kan rat yaki bakin yo no yak cingko cingkya bat ai boru yangi baro bangin sim ya kadawai banyada yangi na kani kaklam ngi kerpat yami kutrai Ngi kerpat yami kutrai. Ko blay tu priang sngobha ya kini kijing duai jing kerpan ki bangilapan sngo hami. Badru ya kijing tmu ki badon hagi donur ki jongi. Metip khambha ko blay ya ke e ke bangipan bakerpat nami. Ya kini borong idam bakerpat hakmat ke buram basbun jongi. Dau Chris utrai jongi. Amen. Sngubha shim ka nambar jingrwai. Lai spa nyo po. Lai nyo not. Duai kepara bagajing kenya junga berjong pi galong bapediang hun hau blay ukpa badan bor baro. Tu trai priang yang jingnan ki jumpi. Nakabanta ka jingyaro bat kaburom ka kerteng jungu. Ka jing mentoy yangi pada kabalang jungu baro kawai. Tu ai bagani kajing kenya ya kabala IT kentang syaga kerteng jong me kan pen khod yangi kutrai. Bat kan yalam yangi nakawai ka sngi syakawai pat. Ban kham jan berbor syagajing im habneng dau Chris utrai jungi. Amen. Utrai undan ringkat bat pi. Rekat batiru. O kentil yalaki donu. Niketil yaki syautra. Ai ngoyo trai kan radu blay jongi. Kasyok obat kadei. Ukpa badan bor baro bat ko blay bam jikod. Kasyong hok bangin ai ngoyo me man kapor ban man ka jaka dau Jesus Christ utrai jongi. Lingba keding pna bakajimi par jungu. U Christ ulapan im yangi nakapop bada kajing yap. Baula khod yangi syaga buram ka pelong yangi ka jai ben riu bala jit ka jinglong ling do ba kan jaman sim ka jai ben riu ba khod upa jung blay haman la ka jaka ngi pen mana yigi kamba jong me namar mela khod yangi na ka jingdom syaga jing shai ba pen im jong me namar kata da ka baya solang ba ki kan hun ruai jong ki angel ngi ro yame ba da ka jing kemen ngi pen bena
shisha melong Bakhuid ku Trai ka thamme jong ka jingkhud baro. Namar kata ngigar pa di me tu pen khud pen kentang ya kini ka jing terwa jungi. Daga ba pha yo man sim jong me kum je halor jongki. Bakindup ka lalong yangi ka met bagasnam jong Trai jungi u Jesu Christ. Aga por bala din o yo u badala ka mon sngobha. Ula pediang ya ka jing syashitom. Ula shim yo kpu daga ba ingu yemi. Ula kedia yo u ba ula ay lagat sendran uong. To shim batu bam na kani pi baro. Namar kani kalong ka med junga. Ya ka ba on IT na ka benta jong pi. Aga joker kam nalai ba mula shim ya ka kuri badaka ba ingu biang yemi ula ay ka lagat sendran uong. Tu shim batu di na kani pi baro. Namar kani kalong ka kuri jong kasnam jonga. Jong ka jutang bathamay bat bam jukut. Ya ka ba an penmi na ka benta jong pi ban na ka benta ki babun. Ya ka ban ma biki pop. Tu le ya kani ban kan mau yanga. Kajing maya jong kajing ngay. Katasin bagi bangyune ukpu Bani dinakane kakuri Ipen naga jing yap chom nego Trai Taradu Namar kata ngi bapen menta ya kajing ya bar kajimi pa jong u. Ngi terwah me ku Trai yo kpu jong kajing em bar ka kuri jong kajing pen em. Ngi da ai ngu ai dam nama malenyo yangi ki babet ban yenga khamat jong me baban shikri me. Daga bas ngorin ikar pa di me bangi ki bayo benta hakamet bakasna mo Chris ngin long ki bapen ya teli ka way daw man sim Bakhuid. Togan mau ku Trai ka balang jong me ka bala priang setelah ka perthai. Batu pen janai ya ka ha kajing ay. Ringkat baru Francis ukapa Bakhuid jungi. Victor lingdo Archbishop jungi bad baro kilingdo. Tokan mau lemru iki men ki para shinrang bakantay ki balo yothia dak bakar men ya ki jimi pad. Badia baro ki bala klano ha ki jing isna lem jongme to priang iki shak jing syai ka khmat jongme. To isna ngi baro ngi karpa de me khnang baringka baka Maria thesuti Bakhuid ka keme jong ublay. U Joseph Bakhuid u kurim bahok jongka ki apostol Bakhuid ba baro ki rikhuid ki blapen sngo bahai me pateng la pateng. Ngindu blong ki babet banyo bantalem ha ki jing em bam jikut. Babangin ya ro ba pendon burami me dau khon jome u Jesu Christ. Dahu lambadu badhahu kan long hamil blay pa badan bor ag jing long ka way jomen sim Bakhuid baro ka buram baga jing ya ro junom la junom. Kumbala hukum ingi daw nang panim, bad kumbala hikay ingi dagaktin blay, nginod banhong. Kukpachong iubahnen, kanlong ka Bakhuid kakerteng jome, kanwan kahima jome, kanlong ka mon jome, agakindau kumbahapnen, tu ayangi menta kacimbam jongi, kapala kasih, batu mabyangi akiring kang jongi, umbangi rungi bam, yaki bales niryangi, bawat yalam yangi,
shoy en rei tu pelat yangi nagabasniu Tu pelayangi ngikarpar ku Trai na kajing Sngi baro agajing spon jeme tu ajing sojing sai na Sngi jongi Knang ba na kajing rap kajing Sngi jong me ngin lai barbo na kapoban ngin yo jing da na kajing jenjar baro God ba ngin ap kmilan tia kajing karmen Bakhuid ba kajing wan pa jong nang panim jong yu Jesu Christ Namar ka chong milong kahiman ka chong mi kabur bat kaburon junom la junom Ko Trai Jesu Christ me belong hak apostol jeme kajing sung ia phi kajing suk jonga nga ai phi wat pa yaki pop jungi Henry ya kajing ya jonga balang jome Pada kajing sebon jeme tu ai ka ya kajing suk ba kajing teli ka wei kar kum kaman jome mame ba ember basin syar junam la junam Amen kajing suk Trai kini don barbo rengkat bat phi ringkat bat piru dong ini Trai kada kajing suk iwei highway pat Kun lang rojong ublay mil bagin o kipot kapertay tus ngosen yangi kun lang rojong ublay mil bagin o kipot kapertay tus ngosen yangi kulang rojong ublay mil bagin o kipot kapertay tuai jingsuk yangi Akmi kholang brod jong ublay hakmi balakin no yaki pop jong perthai sukito yaki balakhot sia kajing khawai jong khon lang brod Kukenran amlang basyang ham bamen rum po jema en reishong talken kamsiem jema kansakya Sumbhashim ka nambar jingroi arspa arphosan ar san
Ishim naga kolenti beneng kesla lai popra. Lai popra. Iduai lang kejing duai ke komunion mensim. Ko Jisu jonga ngangai sekem pamedon teli hak sakramen Bakhuid tam duan. ngai e jame nalor ki e baro. Bangakrang baminwan hapo Kamesim jonga. Namar ba menta kumli. Amla penpiang yami. hak Sakramen Bakhuid. tuan hapo kedonu jonga. Hak jumlong mensim. Ngapiam yami. Ala kedonun. Ban ngapnya so yalagi banmi. Wat sya pangan kacu nami. Tungin ya duai. Ukpau bahabneng doai banginum sange ban aingu yami. Namar ba mela thau yangi, mela sius pa yangi, ban mela ai kerhai kejing im menta balaway. Dau Chris utrai jungi. Amen. Trai don ringkat bat pi. Ringkat pat piu. Blay badan bor baro unkar ku yapi. Ukpa badu kun badu bensim Bakhuid. Amen. Dulai suk id bersyakri hok yau trai. Ngis ngawu yau blay. Sung bahashim ka nambar jingruai. Lai spa khat kendai. Lai wei kendai. Bahashim ka nambar jingruai. Shispa pra po pra. Yuwei pra pra.
Panyero bat ang sungu man la kapon, Ya ka sakramen Bakhuid tam balong blay. kaburam hauk pa bad haukun bad hau mensim bakun, Balalong habaningkong jumenta patbarapor junam la junam. Amen. Panyero bat ang pendan buram man la kapor, Ya ka sakramen Bakhuid tam balong blay. kaburam hauk pa bad haukun bad hau mensim bakun, Balalong habaningkong jumenta patbarapor junam la junam. Amen. Panyero bat ang sungu man la kapor, Ya ka sakramen Bakhuid tam balong blay. kaburam hauk pa bad haukun bad hau mensim bakun, Balalong habaningkong jumenta patbarapor junam la junam. Amen. Trai Jesu bein, ko blay badan bor bad bakraw bor. Kublay shibon try, nakabanta kanika Sngi, bamila ailat yangi, banyo banta haka Eucharis bakun, bat mela besa yangi, lingba ka communion minsim, ban ai jingklan yangi. Dry Jesu, ko kanran, ko sim, ko blay, ko nong pen im jongi. Me pen red yaladi, banyai don ringkan hapadeng jongi, hakadur ukpu Eucharis, bami iit palat yangi, Henry, ngim sngau tu yakajing iit jongmi, penban, ngipen jingai yaladi nami, daki jingle palat jongi, badai ki jingle jongi, bangi kendu shibun ki jinge, maap yangi, Trai kenran, melong ublay ubayayne, bat mimju ino lendet yangi. Kadno shisha, ngisngau tengen, bat ngisngau shingan, ngisngau he mensim, bandon ringkan, bat me ko Trai Jesu, hakene kaliman, bat ngikemen kamtam, bamiyay don ringkat bat ngi barabor. Ka kitab jing penpau, nakal nong kebahinyo, kadekot kebakhadway, kaong, baro ki angel, ki bayeng saudong kaken, ki ladam ngon hakman kaken, ban mani yoblay. Mangiru menta hakani ka kalipman, ngiwan hakmat jungmi, ko blay trikendrat konong bu konong tau, milong ublay jungi. Kumta, ringkan bat kasam kendai pusan riu, kabakot yangi, kabaong, tawan, ngin yamani, ngin dem krup akmat utrai unong tau jongi. Mangiru kani kaliman, tongin ai, kajing mani yoblay, ubadon akmat jongi, ubadon hapadeng jongi. Da kabangishim kanambar jing ruai, san spa arpusan, Habapen, ya kajing ting shan jongmi, habapet kamtam, ya kajing i jongmi, habakini baro kilong kisringiu jong jingshai jongmi, kapenlong yangi ban mani yame.
Bangay bayin habaro citayo ngila ay por hakikam ki jam jongi ngila ay por ya ki paralog jongi ngila ay por yaladi ngila pen bernya yaladi ngila pen sengau bahaya yaladi haki mobile haki TV haki bat habun ki wiki kam Henry menta wadla kan ikapor kalong kebakendian Henry kalong kebakerpang kalong kebakordor hadu kata namar ngidon ringkan bat ublay ngidon haying ublay katno sisang isngo kumen bandon ringkan bat mi koblay bat ban ay por yami kasam prapusaw kadakot chipo koong kamla Sngi haying jongmi ban ya chi hajar haway bat kasiti bar upetrus nakal nong kabalay kadakot kabapra kaong hau Trai kasi hajar senem kalong kum Sngi kadau kalong bak kejing sengu tenan kejing sengu kemen bandon ringkat bat mi ko Trai ngilong ki badan bong ban ya don ringkat bat mi ban ya ro bat ban pendon burom yami ko Trai ko blay bakrau kasam saupo pra iway kaong utrai ulong ubakrau bat ubadai ban yaro mangiru mentahang ni tongin yaro bat ngin sengungu ya ublay ba ulo sumar sukher yangi ula don ringkat bat ngi hapdeng jong kini ki por jong ka jinghe hapdeng jong kini ki por jong ka jingele ula sumar sukher ula dalari bat ula pelat yangi naki ki baro dikum taha kini keliman tongin ai kajing yaro ya ublay na kabenta kajing krau kajangu na kabenta kajing ri kajing sumar kajang ublay yang i wei pi wei da kabangi shim ya kajing ruai ka number chispa prapunyo komen sim Kristan yaro jam in ruai tang shidikot chispa prapunyo Trai Jisu melong ka bor melong ka jing klein bat melong ka jing im jongi hapdeng jong kani ka por jong ka jing ele ngidon jing sir yok ngi sharem kan rat bayin da ka bor la jong
ngimla banyale ya kani ka klam bad ki babun ki jingya kun ha ka jingim kumta ngi wana khmat jangmi da ka jing shania ka gospel kat kumulukas nakal nong khat nyau ka khot ka basan ki sunran ki wan shauji shami ko trai Jesu bad mangiro ringkat bat ki sunran ngi wan shami bad ngi ongi ki tu ki kentin to pen roi ya ka jinge jongi trai Jesu bi ngi wan na khmat jongmi ban pan jing klan bangin long ki ba shlur ban yale ya ki babun ki jing sniu ha ka ni ka prathai kham tam ki bawan ha ka jing im jongi ngi wan ko try ha khmat jongmi ban ai ti lut hami ya ki jing kuslai ban ai ti lut hami ya ki jing kit be khia jong ka jingim ka shiti shaki Filipi nakal nong ka basaw ka khot ka ban riu ka ong bread no ya ki jing kuslai baro na ki jing mut jong phi pen pau ya ki jing don kam jong phi hau blei try Jesu ngi ngej skem bamilong ka sti banyada yangi nakani ka klam ba penjon bat bashang habadum kasam lai punyo ka khot basan ka ongkum ni to IT how try yala ka jingim shania hu bat un sapet yapi kon men ko para wad ha jing im ke jongi ngi don ki jing tieng ki jing siir ngi khia ka jing mun ka ei ka banjia yangi ka ei ka banjia ya ka lawai hanrei u blei u tip ki tabaro u don ring kat bat ngi barbor bat u kwa yangi bangin IT ala di hu bangin nge hu bangin shania hu tikumta mangiro nya phai shu blei da ka jingen nya IT hu blei ngi bo akhmat u blei ka jing shania tikumta tong ni IT lang hu blei da ka bangi shim ka jing ruai ka number sanspa sau pulai how Jesu nga IT lut nyen IT lut how Jesu yala ka jong ka jingim ya ki jing ting ki jing siir ya ki jing khia ha ka men sim jongi ka jing mut jing barkhan ya ki jing pang ki jing stom nya IT ho blei ya ka prathai but u blei hi unda onri usma sukheringi wei pi wei Prophet Jeremiah nakal nong ka baar pukhandai ka khot ka bakhat ar ka ong ti kumta phin wan ban khot karpat yanga bat phin dua yanga ngapan ngan shashkor ya phi para bangi biing wala ringi shimbanta na ki ying kisam na ki jaka ba pher lengba ka mobile lengba ka TV henrei ublei udon ring kad bat phi udon hap deng jong phi udon ha ki jaka be phi don ha ki ying ki sem jong phi ushash kor ya ka jing ut ka jing nam ka jongi ha ka kani ka khaliman tong ni phai show blei ngin IT na do ka donut ka men sim ngin IT ho blei ye ka parthai bakan don biang ka jing sung kan don ka jing man bha Bau blei
un yada yang iwe pi iwe kham tamba un sait khut ya ka prathei bad yang iwe pi iwe da kasnam ka bakar dor ke jangu da ki din mong ki bakhut ke jangu ban lengba ke ni ke jing ye kendu ba mengi barok ye kendu kan penlong yang i ban pai show play dong in IT ho play ko kanran yau pa Bakhuid pu Francis yaki cardinal ki bishop kilengdo kinong yalam haki balang baper yada yaki kanran kerkhu yaki ai yaki ke jingstan ai yaki ke jingshai bakin la ban pen priang ya ke khubor ba bha ke jongmi bat bakin penyar yaki hima ke jongmi jisu be nyai ti rokum jo hami yaki nong senchar jong kiri baper yada yaki ajing shampang yaki bakin Trai nakabanta kajing yatali nakabanta kajing bha bat nakabanta kajing roy ki imlang kasalang dong ini IT hoble yaki ne baro ko Trai jisu bi ien yaki baha khamat e hakini ke jingyale yakani ke khalam ki doctor ki nurse bat baro ki baha khamat e hakini ke jingyale ki ba klem tieng bat klem khen yala ka jong ka jingim na ka banta ka jing baha ki wei yada yaki ko Trai kerkhu yaki baro bat khamtame yaki to baro ki badon banta banyale persha yakani kalam ni IT hame ko Trai kham tame yaki bapang ki bashitam ki badon haki ying kisam ki badon hak ki hospital kham tame ki bashakta hakani ka kalam kta yaki ko Trai pen kot yaki pen tengen ablay Trai kan ran yaki bahi ying asam ki bala du no yaki bi e ki bathon hapadeng jong kani ka jingyale yakani ka kalam kerkhu yaki balasa kun swen yaki basngu marway ni IT hami ko blay Trai ran ko pa bi e bet basbun ya kamen sim jong ki to ki balalait phai shami bakin yo ya ka jingsok na do ka donut kamen sim tong in IT ho blay ki ne baro IT hami yaki ying kisam kham tame hakani kapor ki ying kisam Kristan kimyo banwan hakani ki ying mani ying kentang ban mani yami Henry ai bakin penlong yaki ying kisam gi jongki kum ki ying ka mani barit haka bakin ya duai kin ya ro yami bakin klan ke jingen badlang ba jongki ka jingen kanang roy bat langba kini ke jing duai langba ke jing ini ke jing leniam kin yo shu ke jing kar khu bar ke jing ai
Ni IT hami ko try Jesu ya ki kmi ki kpa haki ying ki sem jongi ya da ya ki ri sumar ya ki kham tam hagni ka por ki dap da ka jing kuslai jingmut ki don hap deng ka jing kerdu ki ya kan du ya ki jing e ka duk ka tangan ba don ru ki ying ki sem ki bam don ka jing ya suk Jesu bi in don rengkat baki kham tam ki balapat ki balapra bakin yo biang ka jing suk ini pej Syau kan rat akamat ublay kini kalimat bat ngin IT yaki ing kesem jungi kam tam yaki bapang pistam imei pa ki khun ki ti ba ublay un kata yaki baro ko try Jesu bi yaki khun samla jongi bat ki khna school baro ni IT yaki hagikti ki basbun ki basait ki jongmi bamin yada yaki bakin lat na ki jing sniu bakin omngom ha ka jing penshoy jong bun ki jing sniu ki ba wan saudong kham tam ha ka ni ka por ni IT try Jesu bi yaki baro bamin kta yaki men yada yaki kham tam bakin jan chame langba ka jing bitin lenti jong ki kmi ki pa bat kham tam baki khun samla kin yat barabor ha ka lenti jong ka jing ba ni IT ha kikti basbun ku pasait ke jami ko try Jesu yaki baro kitab Exodus nakal nong bakhat nyeu kadkhot ka bakhat wei hadu khatlai kaya thu yangi ba Moses ura yalaki kti haki jing duai bat yo ya ka jing job ya kinang shun mangiru akani klipman ngidan shibun ki wei pat ki jing thu ki ba per ngin ra yalaki jong ki kti hang ning in pejeu Jesu hak badan hakmat keduan kedupan ubadan ringkat bat ngin ra yalaki jong ki kti hakmat ublei bat kham tam ngin IT ho blei ya ka jing khia ka ben sim ka jongi ngin IT ho blei ya ka prathai ngin IT ho blei ya ki jing don kam ki ba per da ka bangi ruai biang ya ki ni ki jing ruai ngi IT ho Jesu hadin kata ngin sa syukun utsur
Kasam, Lait-Ia, Kadkot, Arpo Arbi, Kaong Kumni, Milayos ngeu ya ke jingkerpat jonga, habang ala kaang, banyo jingeram. Ngingej kembo blay, ulayos ngeu ya ke jing duai ke jingkerpat ke jongi. Bat kidan cibun, ki jing temu ki jongi ki bangi melapan panpau, hendrengi la IT ho blay, ngingej kem, bau blay ulakar ku yang ibaro. Hakani kalimat, tong ini lumlang, ya ki jing duai, ki jongi baro ki bangi lawan ra akmat ublay, bat ki wairo ki jing temu, da ke bangi duai, ya ki jing duai ke bau Trai Jesu lihika yangi. Gokpa jongi, ubah Neng kan long ke Bakhuid ke kerteng jong kan wan ke hima jong kan long ke mon jong aga kendo kumbah neng tuai ni mentang cimbang jong ke bahan Sngi batuma bingi ring kang jong kumbang ring imam ke bales sew yangi bawa dalam ning syaga jing penshoy and rei to light ni pas new amen. Nginishim ke jingruai ke nambar cispa nyu pukandai dongin dem ngin yamani ujisu usim jongi ukenrat jongi habangi dem ngimani yu Trai da ke jingin bad ke jingriu blay upediang yangi bad ukerku yangi do hakani kaliman ngin sim ke ki jingruai ngin ruai da ke jingriu blay ngin dem hakmat ublay bad ublay unkerku yangi baro. Kani ka sakramen bapla melabu opedeng jungi ya kejingken ma ba kejing syashi tam jong me do yarap yangi ban buram ya kemet bekas nam jong me kenang bangin yo barbor ya kiso jong kejing sius pa mi uba imat basensyar junom la junom Amen.
kamat ublei bat ngin pediang ia ke jingkerku ublei. Nyaro badan sungu manla kapor Ya kesakramen Bakhuid tam balong lay. kaburam haukpa badau kun badau mensim Bakhuid. Kumbalang kawan ingkong jumjumta parabor jamajunam. Amen. Sumpai shim kanambar jingrai san spa khat khandai san yuei khandai. Bakhuid Kumbalang kawan ingkong jumjumta parabor jamajunam. Amen. Kodok nuat Bakhuid tam Jisu Dois sayagi Kumaria konong yarap ki Kristan duai na bedajuni. Aka kerteng kupa badukun badumsim Bakhuid. Amen. En yaro yu Jisu Kris Junam. Amen.